Kuble yapi ki perlobi jenga sajisin ngapadang sumpah pi po jongan ni ka channel jengi lengba jongan ni video ko pathamai ka bangawan rai kan takasni kat nongun na japi ki bapik ya ka ni video jenga takasni ki badai ki no hikai bat la da video ki no hikai ngapadang sumpah yapi bat nga ai kuble kerpang yapi nak banta ka jing tres ton japi nak banta jongi kana school ngani yuthoi pi ba nga haka jim jenga hendro teliks nem ngala hikai bat hagita ki por ki bangi hikai school shibon ki jinge ki banga kendo kita ki stress kita ki pressure ki banga hapan kendo teng hapan perkhat baga kos ngam padep teng hapan perkhat ba ngam lawan hikai bahaya ki kana school teng haga por ba le exam ki kana ngam perkhat yo ki kana kim laban tho kum ta ki pressure ki wan haga jingem jonga kata ki pressure kam de tang ya ki no hikai wat haga jingem jong kinu kinong tre bat haga ta ki jingele jongi haga jingem jongi bonusin ni be bonusen ni mare shirum chaneng tamangim tip ya ka ke bangim be bat hateng hagta ka jing mare jongi ni glat ya ka jimut basisha jong ka jingim bat hateng ni snow baga pisa ka de barakot haga jim jongi tamangi bakala bai ya kunuksa jong kimrat kimreng kimju kwa ya ka pisa tamba tik ki kiyo ya ka bam kan ka badan kam haga jingim jongi ki bro ka de ka jimbam ka jingdi ka sopti ka bangi phong par ka yeng ka bangisa taki pisa kata ka luxury life kam dadon kam than hadu kata ke jing per bring jo ubriu bat kimarat ubriu hakitin science yong a man is a social animals ubriu ude umarat bastat kata ka jing per habdeng ubriu bat kimarat ngani thoi pi bahagi por ki bangadang hikai school la assign jenga ban hikai class 9 bat class 10 ban shim ka maths bat science tangba dan ki por ki ba hakapor ba kim don mang hikai ki pha enga ban hikai ya ki khana kedang ritro hakawe ka singa kan mau kat ba ngadang rung hapo class 2 but kat ba dang rung hapo jang ta class ngai asngau ki khana ki hala barkat ba ki hela ki pendom uwe ngakali yo to we bale meyam ongenga sar ki pendom nga namar ba ujrong than ukhomo janga bat nga ongi u baik ya kunuk sa jong Usif Ali Khan u aktor ba pau nam ba hapo jong ko Bollywood ka khamon jong belong kumno nang tau yo men sim sang tawan so oi pat wong sar baik kedur jenga ngalong besnyudur ki pendom nga banga snyudur ki pendom nga banga yong ngong yu baik ya kunuk sa jong APJ Abdul Kalam ulong u presiden jong ri India jongi baik kedur jong kolong ko besnyudur tambah ka men sim jong upat kalong ka bamba bariu kata kalong ko ton kam pi haga jingim jongi kum kinong hikai ka kebeton kam ka bakong santa mengi kalong pan aiman sem ya ki khana ngakan mau hagi por baki khana ki lej school teng la da ki le bakla ada pi pe ya ka dur khamat jongki isen ei bha kar kom long jong tu ki khana school lamar baki le bakla teng ki pan hoi yang ha kan dau bat ha to ko por ka ka reaction jong tu khana school ki expect ya ki no hikai ban ma ya ki ban tim ya ki ka jing ting juki bat hakum ko to ko por dan arli kitin bangi pendan kamba sorry but thank you bangi pendan kamba haka jingim jongi kibriu tangba lara fidei kano hikai sakawe par kekentian kebapi habang pendan kam it's okay you have made the fall you have made a mistake it's okay let it be pendan kam ya kata kekentian it's okay kam nilai pen i shisha kat no gajing kemen kan wan haka dur jongi tagi kana skul ngaong yu it's okay it's fine sipang kala rakyang hangta hingoyo i ya kadur khamat phu asam khi ka bawan biang hagadur khamat jongo kumta kadan kam yangi bandon kata ka jimut kum kinoi kai it's okay it's fine teng haga jingim kum kinoi kai habangi kendo ya ki pressure haga jingim jongi teng i perkhat pa ka tolop jongi kalong ka barit nangta kat ningi le bha nak banta jongi imlang salang jongi tangba ngim yo ya ka burom naki imlang salang bonusen ki jing perkhat ki pressure ki wan haga jingim jongi kum kinong hikai tambangan ongi pi ka ka bak pen kemen ni pi kam de ka tulop ngakan mau si sen hagabe ka por uwe ukhna school ubanga hikai man ba urang shong class 10 bat hag tu por nga hikai u ya ka we ka formula ukan mau thik hadu menta ukan mau ya ka formula menta ulit master degree hag po jaga mathematics uk ongi nga sir ngakan mau ya ka formula ba pi ayanga pi kata ka impact ka to ko por kala bande shi post na menshua ka banga hikayu hakapor ba udang le school tangba hadu menta dan nga kendo yu ongi nga kan mau sa ya ka tips ba pi ay nga kumno ngembangin kan mau ya ka formula
hadu mentau li master degree hapo jong maths kekardan jong kalong kham he ban yang kekardan jonga kata kalong jing ban yang ikum kino hikai ngan ye thoi phi ko we jing so kana la ong ba chi sen ha ko we ko pordon ko we ke no hikai hoi ke jing im jong ikum no hikai im la ban long favor ye baro ki khana don ki khana ki ba ni e don ki khana ki ba ni om gam ong bagin isi ki ni duna ye ga jing je ki khana teng ki khana ki ba start ni e je ki teng ki khana ki ba duna ga jing start ni duna ga jing je ki bar kata ka no hikai ka rung hapo jong kata ka classroom marsen rung hapo jong kata classroom ki khana ki la yeng ki ong good morning madam, good morning ma'am, good morning miss nang ta kata ka miss ro ka ong ki good morning students ka ong pat I love you all ha ka por ba ka ong I love you all utau khana uba kami uba ka sai dom man lagi por ka i ya ka reaction jong ka dur khman chung ba kemen ya kata ka jing ong jong kata ka noi kai I love you all beraba ka pe chau tau khana school ka i ka dur khman chung ka ba ngosi wat lada ka ong yu I love you all kamba usung thu kata ka jing ong jong ka kalong ka ba arsat namar kam i yo kum ta ha ba ka tau nai kai ka i ya tau khana usung ha kendong kita kena bar khoi da ka jikmen ki ong we love you madam tamba tau khana usung khop ha kendong kata ka noi kai pitip ka le kumno ka le how tau khana school but ha kata por ka kedup ye ka ong I love you kata ka jing ong yong jong ka I love you kala kata ya ka ben sim jong padu ong ha kata por I love you too man but pitip jia yu hadin ar pause nan kata ka jo ko no hikai ka yo jing pang barkat ba kadang thia hapo hospital one away doktor bar utau doktor udi utau ju ukuna ubaga kedup marsen yo iya ka kerteng jong ka hapo jong kata ka outpatient department ka au ko OPD tickets marsen iya ka kerteng jong ka uong balong kat balong ngade ban penkhia ya kanik brio kumta upendon kam ya kita kibor ke jing start jong bar khoi kat ka baula bar ula pengkoi ya kata ka brio ula pengkoi ya kata kanong hikai jong but enda kala koi dalade hi ulet uong hakata no hikai I love you too man pi ka kam no hikai jongi ka nong jongi kam de ka to ka bangi yo man la upnai hendre ka de ka kardan jongki khna school ka bangi hikai hendre ka de ka jingnang ka jing start ka ba ki to khna school jongki ka bangi hikai kumno ki pendon kam yaki pi ki no hikai ki long ka yit khmi jongki khna school lada ka yit khmi jongi ka long jungum ka jing im jongi khna school ru ka long jungum ka kantu yi phi kum ke nong hikai haba phi rung chepo jong classroom to ai ba ka khmat pho samrkhe kan pau ha ka lur khmat jong lada phi rung hapo jong class lada phi rkhi ka class baro ka we kan dap da ka jingmen henry lada phi rung hapo jong class da ka jing dukhi ka to class baro kan dap da ka jing singosi kan dap da ka demotivation kumta nga kentu yo ka no kai ba ka por ba phi rung hapo jong class room jong khna school jong phi di pen i ek khmat pho samrkhe kam le ke e ka baki beru ki kran chipang jongi ho ngitip baki no hikai ka tulop jongi ka long ka barit ngam kran chipang gitu ki no hikai sarkar ki ba he tulop ka kran chipang ki no hikai ki ba hikai haki private school ki ba hikai haki SSA mangaru mensuang ade no hikai SSA akan mau ngayo shwa khatsan spa shipnai nang ka khatsan spa ngayo lai hajar shipnai nang ka lai hajar shipnai ngayo dru hajar shipnai nangan dru hajar ka poi shipo hajar hadin ta ngayo kam sarkar nga e no ya kata kam nai kai bat nga join ya ka kam sarkar henry nga kan mau sa kum uno kai ka passion janga kade ban long uno kai na kata ka daw nga beli khnang ya ka ni YouTube channel ban ai ya ka jing kai ban ai ya ka e ka bangala experience ha ka jing jana kumbang ngi phim om le ke e ka ba ki beru ki kran ye phi ki mat long ki beru ki batre ha ka office ki ba he ki ba yo ko tulop ko ba he henry ngan ong yi phi ki no hikai be je to tre hok yala ka kam je phi na mar ka bainong je phi kam de ka to ko ba phi yo endala kut ko banai henry ka bainong jong phi ka de ka to ka jing job ka de ka victory ka jing job ka lawai ba pharnai jong ki khana school jongi man ka ne haba ki no hikai SSA jongi kilet hangti ha post secretariat ha shilong ban sha thangan katno khisha ka ban sim jonga ka dap ka jing thang namar nga ya deru nga lalit lengba nakajuk den ti ka balit maki she send live nai she send sound nai she send henrup nai ngiyo tu katno ka jing jinjar sha nga karpat ya kinong elam ki bade pet ya ka education department jongi to perkhat shwa perkhat nak banta jong ini ki no hikai jongi phi phim perkhat chphang joki namar belayu dikmi ki pa jong phi ki long ki basil ki baruspa phim perkhat phim dar gamban khoslai ya ka bam gadi henry ki nigi no hikai par ki haban perkhat nak banta ka lawe jong ki khon jong ki
artat rengkat berkat lawe jong ki khana school ki haban perkhat ru nakbanta jong ka lawe jong ki khon ki kumta ngakarpat yapi kum kin nong yalam o education minister ngakarpat yapi sngop haban perkhat nakbanta jong ki kin nong ka jongi kat nong ka jistom jong ki ko sarkar jong ka Meghalaya jongi menshua kedang mi kini ke school private kin nong ka jongi kidang yo jakan jakare dengan haki school private Henry menta ke sarkar kalakhang ya ke private institution kumta sya ekin lek sya ekin pet kini kin nong hikai jongi kumta hakaba pongkut ya kani ke video jonga mata kasi ngakwa pan kerpat kham tam nakmenta jong kin nong hikai jongi tu ya sya halaka jong ka kam jong pi natip bapidon habdeng jong ka jing ek bakhra ka jing jong pi katulop himyo nantal da fi yo ru katulop kabarit tu ya sya halaka jong ka kam jong pi mar natip moble unom eno ya pi undon rengkat bat pi ngimde man ka deu khti ya ka jimba klajong kena bat habang yo ya ka jimba klajong ki ngide ban ken tiu ya ki ban kier na ka jimba klajong ki ha ka jingim jong ki bat bakin im ya ka lawe ba parnai rengkat ka jingkur khu jong utrai kan rat na jong ka jingkur shan jong ki bahaya ngasam jong pi rengkat pa ka jing trai stom jong pi im ya ka jingim le ya ka kam ba phinlong kanuksa ka babha dak mata jong kwe ngin second do pi ha ka bi par ki video tar hadu ka por bye bye. Stay safe.